Nga kwah ïa kaba ngan ïalam ïa phi na ki ktien ka jong U Blei kaba ka donkam eh ïa nga bad ïa phi kaba ngin sngewthuh. Da ba ngi im kine ki sngi kiba khadduh. Ka dei ka por kynmaw kaei ba kitab Jingpynpaw ka kren ïa ka lynnong ba 12 kaba 4. Ïa kaba ka Baibl ka khot ïa ngi. Ban tum ki jingkhot ki jong U Blei ïa ka jingim ka jong ngi, ïa kaba ngin pynkyrpang ïa lade. Namar kane ka por nga kwah ïa ban ïalam ïa phi ban kren ïa phi na ki ktien ki jong U Blei. Te ngam phai shuh sha ka Testament kaba rim. Bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi iwei pa iwei baroh. Kumba la kren ba ai testimony mynne. Bad kata ka long ngi mad ïa ka jingeh ka jingim jong ngi man la ka sngi. Ngi mad ïa ka jingbakla ruh ka jingim ka jong ngi man la ka sngi. Ngi ïakynduh ïa kiei kiei ka jingim jong ngi ban sngewsih ïa ngi. Ïa ki jingjia kiba ngi khlem poi pyrkhat. Bad hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi ba U Blei u don ha syndah jong ngi ïa kaban ïarap ban kyrshan bor ïa ka jingim jong ngi barabor. Ngin ïa phai noh sha ka bynta kaba nga kwah ban kren ïa phi ha kane ka por. Da kaba ngan pule nyngkong ïa phi na ka Exodus ha ka lynnong ba 8 ka dkhot kaba 23. Ïa kaba U Blei u kren ïa ki ktien, to ngin ïa bud da ka sur kaba jam. Bad ngan buh ïa ka jingïapher hapdeng ki briew jong nga bad ki briew jong me. Bad u ong ba ngan buh ïa ka jingpynïapher. Kata ka dei kaei kaba U Blei u kwah ïa ka ban leh ïa la ki jong ki briew ban pynïapher ïa ki. Ha ka dkhot kaba 24. Kumno pynïapher? Hangto ka ïathuh ban pynkyrpang. Bad to ngin ïa pule ka dkhot kaba 26 jong kane ka lynnong kaba 20 na ka Leviticus. Kaei kata ka jingpynïapher ïa kaba U Blei u kwah? Kaei kata ka jingpynïapher ïa kaba la kren ha kane ka dkhot? To ngin ïa pule ka lynnong ba 20, ka dkhot kaba 26. Phin long kiba khuid ïa nga. Naba ma nga U Trai nga long uba khuid. To ngin ïa bud da ka sur kaba jam. Bad nga la pynkyrpang ïa phi na ki jaitbynriew ïa kaba long ki jong nga hi. Kata ka dei kaei kaba U Blei u kren. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ba U Blei u la pynkyrpang ïa kine ki Israel. Bad ka jingpynkyrpang ka jong U Blei u don la ka jong ka jingthmu ïa kaei ïa kaba un leh. Da kane ka sngi to ngin ïa kren jingbai Bible study ha u lum Sinai. Namar na u lum Sinai U Blei u pynpaw ïa ka plan ka jong u na ka bynta ka jingïap ka jong u Jisu Khrist, na ka bynta u lum Kalbari, na ka bynta u lum Olib ïa kaba u Jisu u sa wan ban ïeng ha kata ka sngi ka jingwan pat ka jong u. Bad hangtai u reveal ïa kiei kiei baroh ka plan ka jingpynim ka jong u na ka bynta ki briew. Ïa ka plan kaba bymjukut ka jong u ïa ka pyrthei baroh kawei. U pynpaw hangtai ha lum Sinai. Bad nga kwah ban ong ïa phi, shuwa ïa kaba un leh ïa kata, u pynkyrpang ïa la ki jong ki briew. Da ïa kane kaba u ong ïa kine ki ktien, da pule mynta, nga la pynkyrpang ïa phi na ki jaitbynriew baroh ïa ki ban long ki jong nga hi. Balei ba U Blei u pynkyrpang? U pynkyrpang ïa kaba ki kin long ki jong u. U pynkyrpang ïa ki na ka bynta ban pyndep ïa kaei kaba u thmu, ïa kaba u kwah, ïa kaba u leh ha kane ka pyrthei. Bad namar kata u pynkyrpang ïa ki. U sei ïa ki nangta na ri Ijipt da ka lad ka jong ka ksain kti. Bad u pynkyrpang ïa ki. Bad kata ïa ri Ijipt mynba kato ka por ha kaba U Blei u leh ïa ki kam ba pynjot ïa kata ïa ri Ijipt. Ha ka por jong ka jingdum, sawdong ïa ka ri Ijipt, hynrei ri Goshen kam don jingdum, namar u pynkyrpang ïa ki. Ha ka por kaba ïap lut kito ki jingri baroh khoit, ym don jingïap hangtai namar pynkyrpang ïa ki. Haba ïap kito ki khun nyngkong baroh, ym jem ïap hangtai namar pynkyrpang ïa ki. Phin pule ïa kito ki jingjia ba mih ki jingïeit, haba mih ki jakoit ba kiwei pat, kaba mih ki thuid ki khlem long kumta hangtai, namar U Blei u la pynkyrpang ïa ki. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka por, haba phi ïaid ha ka jingpynkyrpang ka jong U Blei, ym don ei ei ba lah ban ktah ïa phi. Amen. Bad namar kata ngin ïa phai ïa kane ka sngi ïa kane ka bynta, namar nga kwah ban ïathuh, namar nga sngewthuh ïa kane, ngan ïalam ïa ka jingim jong ngi, bad ai ngin jied, ai ba ngin ïaid kumba u la pynkyrpang ïa ka jingim ka jong ngi. Nga kwah ban ïathuh, phi la khot ïa phi sha ka jingpynim, phi la wan ban aiti ïa ka jong ka jingim sha U Trai. U la saiñ ïa phi, u la pynkhuid ïa phi, u la pynkyrpang ïa ka jingim jong phi. Namar kata to ngin ïaid katkum kata ka jingkhot ïa kaba U Blei u la khot ïa ka jingim ka jong ngi. Baibl ka ïathuh ïa ngi na ka shithi ka jong u Paul sha u Timothi, ha ka lynnong ba 2 Timothi lynnong ba 1, dkhot ba 9. Ha kaba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u la khot ïa ngi katkum ka jingthmu ka jong u. Kaei kata ka jingthmu ka jong u haba u khot ïa ka jingim jong nga kaba jong phi. Bad kata ka long ban pynkyrpang ïa nga bad ïa phi. Ngan ong ïa phi shisien, u sait ïa ngi da ka snam ka jong u, u pynkhuid ïa ka jingim ka jong ngi. Namar u kwah ïa ban pynkyrpang ïa ngi.